Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. UMLA ka South Shillong constituency but chairman ka South Shillong advisory committee uba Sanbor sulai ubaderu menteri ha ka sarkar MDA2 ha ka arpo khandai ter jellio arja arpunrio ulapha da ka jingtho show lat ka jella UCH Vijaya Shankar banpen pau ya ka jing Pyrshah halor ka Khasi Hills Autonomous District trading by non-tribals amendment bill arja arpunrio ka badang shumenjur ha ka ying dorbar Khasi Hills Autonomous District Council Kumban Shukro baga Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lingba ketika bill ketemu bagi bawanra nong bala na barjala mentakin haban pinbiang ya ke non-tribal employees service license. Kaniga bill kabla wanra ka David tek ya ke non-tribal employees service license kaba Thoh ya ki barjala ki batrei ha ki office henry ki pashutrei bala ni unorganized sector but ki bamsiu professional tax but one tray a ha kaniga jilla. Hakashiti uba Sanbor sulai ula kerpat ru yo lat baram ai gijing menjuri kanika bill namar bakalong Pyrshah ya kariti sensyar kari India. Ula ong bakanika bill katam ya kabor kabala ai syaka KHADC hapo ka paragraph basipo jong ka 6 schedule jong kariti sensyar kari India. Ula ong baka an kala don na du usnam khat khandai spa san pusau ketemu tang ban pej patte lakam ya ka khayi pateng jong ki bam dei try jala ban tuklar ha ka jinga dei hapadeng ki nong ai kam bat ki nong trai uba Sanbor sulai ula ong ru balada ai jing menjuri kanika bill kan bu jing ma ya ka an ka bala trai kam lah nyo pu arsnam bat kan plilat ya ki company bat ki karkhana ban litten jo e ka bor jong district council ha ki yeng kashari Shushu lokdo syaka paragraph KHAD jong ka 6 schedule ka baong balada ka an jong ka district council ka pair bat ka an ka balathau da ka sarkar jala ka an jong ka sarkar jala kanlong ka ba kham trai kam bat ka benta ka ba pair jong ka an district council kanom yeng scam satya Ula ong ru bakarukom I license jong ka sarkar jala ka long ban pet ye ki nong wan trai shipor la ni ki migrant laborers ban bu jing e ye ki nong song snong bapura wat la ki de ki bam de ki riu lum Kat kum ka jing sngo jong u ka nega bill kala ban pen Kenya ka article bakhat saw article khat khandai in bracket 1 in bracket G but article arpoi jong ka riti sensyar kari India namar baga khta ya ka hok jing ya rengkat ka hok ban kamai ka ji but ka hok ban im Namar kata uba Sanbor sulai ula kerpat yo lat gejala bun bishar benya ikini ki jing tuna hakal yang ka an bat kariti sensyar bat ban kentat ban ai jing menjur ya ka Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Bill arhajar arpun riu Yakani kasithi lapha kopi ru show sembut menteri rangba ka jala ubri khmi ya katana District Council Affairs show Chief Secretary ka sarkar Meghalaya but show State President ka BJP Meghalaya ban le ya ka badon kam Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya